akan ada mas berkuit dengan dua nak pentasan tina marbo banyak nak kecing lain luit kecing kia nak pentas Teresa Mosor simtir tentang tiang makir begini ya kecing kia simjiruai mas lai spa lai pupra Nakamba baunang leklem wai Nasudaya Maryam umoy du Si usay ka protect at kiklu Wan barok ko men ko para Ro jing is ne ba jing ba Ka jing I clem jing stan clem jing ku Jong u trai u bam shuku Ha ka katang ukpa badukon baduman sem bakhoj Amen. Kajing e jong trai jong iu Jesus Christ, bad kajing I jong ublay, lembat kajing selok jong amen semba khoj, kenan rengkat bad pi baro. Rengkat bad pi ru. Kohan men kopara, how try Jesus Christ, bad mapi ki hep ki barit baro. Sachisin haneka step ngiwan nakmat jong blay try konrad, ubal ayingi kajing ubal ayingi kana kajing Kristen. Barkum juru dailang ba kajing ri kajing sumar kajing u kajing pej kajing khmi kajing u yang badepi ba mangi lala banyulum lang sachisen hakmat jeng u den mata kedau mangi dakata kajing de kajing shania ya kajing kajing isne kajing u yang I wei pai wei ngedang IT yala de u ngedang de badan kata kajing shania kebatalan yala de habangidan kajing shania u habangidan kata kajing IT lah deh unang ri unang sumar unang pei unang khmi unang pendap penbiang yang pada pi iwei pai wei bad hakaju kapor utrai upan kan mau yang pada pi bamu udap da kajing ba udap da kajing isne yangi den matakadau ukhot yang pada pi ken bangin wat paish u man kasngi berkum juru haga gospel ke bamanta kasngi utrai unang ikhot yang pada pi bangin paish u bangin penbait yala ka jong ka jing den mata kadau ha kana kelemat ha bangi terwa ya kana ka mas ka bukhoj ha kana ka step to ken menta sa chisen ngin pusan ngin pej khmi yala ka jong ka jing yole se manga mapi kum ki breu kum ki rangba ne kum ki longkmi ne kum ki samla yole se kum ki hep ki baret ngila pasusi yoblay ngin penmap nau na ka banta kine ki pop ki sang kilat Kibangi lale hakine kisngi kibeladap. Ai botrai un ma bagi pop jungi un saj ya barok kita kijingmong bagi pop kiwan ra ha kajing kajingi bad un pediang ya barok kijing terwa ya kijing duai kibangi terwa kibangi bu hakmat jungu lengba kane kemas kebakhoj ngapla hau blai badan bor baro badepi kohanmen kopara bang lale pop shibun da kijing perkhat da kiktin da kikam da kijing leklet da kijing le palat jonga da kijing le palat jonga da kijing le palat bakraw jonga namar kata ngakarpat ya kamaria bakhoj
kabayai sa katay soti ya ki angel berkirukut badapi kohanmen kopara banduai nagabanta junga how try ublay jungi ublay badan bor baro unisne yangi mandala mapi ki pop jungi unyalam yangi sha kajing em bom jukut amen. Try to to ngenia duai nak benta kejing tumu ki bang lebu habas dang kena kamas bat kumjuru nak benta kaing kasem jong iba binus walang badi kong yelbina thongni nak benta I elbis thongni ban krishan thongni Badahun Thongni, Shimtuhun Thongni, Andy Thongni, Anisha Thongni, Maxwell Thongni, Donald Thongni. Bat kumjuru nagabanta kejing koi kejing kia, bat kejing tumu babha jongki. Ai botrai unang kurku kerdok ya keying kasem keba kisong keba kisa. Bat kumjuru ngenang ya duai nagabanta jungi iwe paiwe kerpang nagabanta kine ki kun samla kejingi bidang pan kre elade ban pediang ya ka sakramen jong kejing pan skam la shai kasngi mat kum juru kineki kun red kejingi kena baret kejingi bagi nang pan kre elade ban pediang yu jisu ha ke komunian bakoj la shai kasngi ai botrai nang kurku kerdok yaki kerpang bagi nang la syu ban pan kre ha kerkom ke kerpang koblei badan bor barok ba im jinom to ai bangin la barabor ban pendem yala kamon hak bakongu yame bat bas ngin sakri yame usem kanrad jungi da kadanut kabashida dautrai jungi Jesu Christ ukun jungme ube embar basan sha ringkat bat me ha ga jungi long kawe jongmen simbakut ublei junam la junam amen. Kajing pule banikong, kajing pule nak siti jong Paulus bakoi caki Kristan hai pasas. Ko para ya kajing la ai huwei pa uwei nangi kat kum kajing thau jong kajing ais ngobhau Kris. Namar la om menba la kiu shaneng ula yalam bon kimrau bad ula ai kijing ais ngobha hakibriu. Haba ong ula kiu Kamut ayu kani lada umdai ba ulahiar ningkong syakin yamra ba syapok ka kendau uta ubalahiar ulong uju ubalakiu syapalat ki beneng kenang ba undup pendap ya ki baro bat ki jin ai ngobha jong u kilong ba katu kan ni kinlong ki apostol katu kan ni kinlong kinong ya thulupa katu kan ni kinlong kinong yalap gospel katu kan ni kinlong kinong syarai bat kinong hikai ban penkre ya kiriu kruj na ka banta ka kam syakri na ka banta ka jingtei ya ka met ukris kat hadu bangin bangi baro ngin poi langsya ka lang kajing ya lang teli jong ka jinget bat ka jingtip ya ukun ublai
Sya ka jinglong orang ba bapura, sya ka jinglong orang ba bajanai jong Ugres. Bakumta nginom long syu ki khana ki basha kenting syani syatai. Bat ki basha rong da kanu kale jing hikai. Da ka jing syalai ki briu. Da ka jing sianti jong ki hakabut syukur. Penban haba ki keren ya ka jing sisa. Jong ki hakabut syukur. Hakajing i ngidei ban nangsan haki ki baro syauta ubalong ukli syaukris naba yakamet baro kawai lapen yasno bat ya pendai lang dakimat kipung bala ai haka haba kawai pakawai kamenta katerikam tikena kapenlong yakamet ban khi ban san bat bante yaladi hakajing i kaktien jong uterai Nakasam chispa ar kanembar praspa lai pusau. Kanembar praspa lai pusau. kalong ka syaraki kichat chunga parkajing syai kalenti chunga
Alleluia. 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 Utrai dan rengkat bat pi. Ringkat bat piru. Kajing pulai na ke gospel bakut kat kum ulukas. Kaburam hamik. Hakata kapor kibriu kibal yatu hau Jisu sapang kinong Galilea kibau Pilatus ulakle lang ya kasnam jongki bat kijing kenya jongki ula jubab eki hato pitharai ba kine kinong Galilea kilong kinong pop kibakam sneu ban yabaro ki weipat kinong Galilea namarba kilangat jenjar kumne ngaong hapi Henry lemda pi kala kebamut pi baro pinyap kumju lani kito kiba khat prangut kiba lapeni kiba layap habakut kasilawam kala klem halo jengki hato pitharai bakilong kinong le baman kiba khamsnu ban yabaro kiwepat ha Jerusalem ngaong hapi Henry lemda pi kala kebamut pi baro pinyap kumju ti ulakran haki kane ka farsi weyubreu ulatung yauding dumbor habri sawan jungu bad ula wat so hau Henry shem kumta ulong hau nong sumar bri sawan hapej laisnem kenti ngalawan ban wat ha so hau neu ding dumbor bad ngam shem satya toket no yu balai udai ban penleno ya ka kendo Henry ulapai ktin unmat sa ko kenrat sa katne sa kane shisnam ngan pu saudong jungu bat ngan aisbo lada usaiso house nem banwan nyuma lem kumta pinsa ketno yu ka gospel utrai kejingiro yame ko Chris ke bapikwa ha kejing im kejing pi kejing bha ne kejing snu kejing shai ne kejing dum kejing kot kejing khia ne kejing pang kejing sitom ni ngi kwa kijing kijing kerku ne kijing tim jongoblai baro kine ngila banyo ha kijing em kajunga kajung pi kajing bah kajing snow kajing dum ne kajing sha kajing pang ne kajing sitom kajing koi ne kajing khia baro kine ngila banyo ha kajing em kajungi Henry kasong hanga hapi kanu kabangi jit kanu kabangi kwa kanu kabangi trang lada pi kwa banyo ki jing baha ke jing em lada pi kwa jing banyo jing shai lada pi kwa banyo kita ke jing ke jing kurku ngi don kam ban em ke jing em ke baha ngi don kam ban le baha ha ke jing em kumbang yos ngeu menta kas ngiu Jisu kran shai hanga bada pi ko hanmen ko para lada ngi kwa banyo kita ke jing baha ke jing em ngi dei ban long kita ki breu ki bakloi ban kala ke bamot ngi dei ban long kita ki breu ki bakloi ban penbej yala ka jong ka jing em ngi dei ban long kita ki breu ki bakloi ban yaj no na kalanti ka basneu sha kalanti ka babaha kasong hanga hapi teng teng habangi omat yakine ki jing jinjar ha ka jing em ka jungi habangi omat ka jing sneu ha ka jing em ka junga ka jung pi ne ha ka ying ka sem ka junga ka sen ngi keno yaw blai bon sen ngi keno yaw blai ngi ong halade balai ublai usha kine ki jing jinjar bakin wan tap telup ha ka jing em ka junga ha ka ying ka sem ka junga balai ublai usha bakine ki jing jinjar kine ki jing pang ka jing sitom kin wan jia ha ka jing em ka jungi kanai ka bangi keno yaw blai Henry bon sen ngi klet ban pej yala ka jong ka jing em ngim snuthu ya ka ka bang ngi le dalade ha bang ngi le ngi yo ya ka ka bang ngi le
Den mata kadau Jisu utip syai ba manga ma phi ngi long kita ki breu ki batlot ki breu ki baduna ngi utip syai ba manga ma phi ngi hap ha ke jing sneu utip syai yang aya phi ba mangi ngi le pop ha ke jing em ke jungi den mata kadau u khot yang ngi wat sa ha ke jing dum wat sa ha ke jing sneu wat sa ha ke pop hanrei tolong ki breu ki bakloi ban kela yala ka jong ka jingmut ka jing perkat tolong kita ki breu ki bakloi ban kela na ka jing im barim sya ka jing im bathamai tolong kita ki breu ki bakloi ban ino ya ka jing im ba pop jong pi bat ban im ka jing im ka babha kanai ka bau Jisu u khot aware yang abadi pi habangi pule ya ka gospel mamanta ka sngi kanai ka dai ka jing khot ka jing u ka jingkwa ka jingu yang abade pi bangin le kumcuru habangin ang pusan susu ya ka gospel ka bang yes ngau menta u Jisu u ya thu sha yang aya pi udon kata ka jingkwa ka jing trang ka jing angnud yang i bangin penbe jala ka jong ka jing em den mata ka dau habau kren yang abade pi lengba ka na ka farsi shapang u trai jong ka bris awan badu nong sumar Weuta utrai jong gabri so wine udai ublei ukpa unong sumar udai utrai Jisu balawan sa kapertay balawan ban ayingi kata ka jingit ka jingis nay blei ka bapura weuta ding dumbur dei mga ban mapi iway pa iway mangi habalabu nila pa sa kana kapertay utrai ublei jungi ukwa yang aba yapi bangin long kita kibasay so sibun hanrei ngim penmi kita kiso kiba ublei ukpa kwa kiba manga ma pingi haban penmi ngi klam la ban penmi ya kita kiso ublei ukpa ang manta kesngi ha gospel lang ba kana farsi ka ba Jisu u yethu yang IP ukwa ban odno ukwa ban penduno yang abadi pi namar ba ngi ngim long kita ki breu kiba sei so ba hanrei u Jisu pat utip yang abadi pi usnuthu yang abadi pi udap tak kata kajing ka jing isnai yang abadi pi dei nama tak dau uyah saj hakman uta ubleu kupawang ailat yang bangangan ringat sumareki bangangan pej ngan kmeyeki bamangangan ya rap ngan kersaneki bamangangan don rengkat batki bamaki kin kelna ke bamut bat kin seiso kanai kadai kata kajing ong kajing hikai kajing khot bat kajing kwa kajing terang jong Jisu yang abadi pi dei nama tak dau menta kasngi ngi haban keli ladi hato mga mapingi kloy na emban long kita ki brew ki basngap ya kanai ka jingkhot jong Jisu hato mga mapingi long na em kita ki brew ki bakloy ban pediang ya ka jinghikai ka bau Jisu hi ulah hikai yangi kam tame ka jingkhot ka jing u yang aya pi bangin kela ka bamut bangin i ya kata ka jing embarim jongi bangin i ya kata ka jing embaronar jongi bangin i ya kata ka jing long bapop jongi kasong hanga hapi ko hanmen ko para lada manga mapi ngisngap ban ngi pediang ban ngin le ya ka e bau Jisu khot yang ngi ban le leng ba ka gospel ba manta kasngi klempep ngin sayo ya kata ka jing bah ha ka jing em klempep ngin sayo ya kita ki jing ai e ki jing kerku ka ba manga mapi ngi don kam ha ka jing em klempep ngin yo ban em kata ka jing em ha ka jing suk ha kana ka perthai bat ha ka jing em lawai sachusin ko hanmen ko para ngabu hakmat jumpi kasong hanga badapi iway pa iway utrai ulai yengi kalat utrai ula khot yengi utrai ula pen i yengi ngidai ban le kumno ladangi kwa ban yo e kejing ba ne ban yo e kejing sneu omdon bala ban penbor yanga omdon bala ban penbor epi hanrei tang hanga hapi marwei kasong tang ha pi bat hanga marwei den mata kadau ko hanmen ko para hakene kesngi habangi pusan syapang kata ka jing it ka jing isnai bat ka jing yasha jong blei nak banta jong ha bat jong pi ngi haban sngap ya ka sur ga jong u ngi haban pediang ya ka sur ga jong u bat ngi haban yaj lengba kata kelenti ke bamu lakhot yang ngi ban yaj den mata kadau menta jar sipor ngin khabrep lagi jong ki khmat ngin duwai ngin IT yalade ai botrai unang kershan yang unang ai borengi unang penilenti yang abade pi
kerpang bangila bandan kata ke jing kelag bamut naga jing imba pop naga jing imba snew naga jing imba ronar jungi bangila ban pen bait ngo yala ke jong ke jing im syakalanti ke babaha and your Jesus Christ Trong ngin yang ngin pla la ke jong ke jingej ngangej amlei pa badan bor baro nong trau ke peneng ber ke kendau barhau Jesus Christ kun mamore jungu utrai jungi ya balapon nomen sembakoj ya balakha kamaria te soti ubashala bein hopo pintus pilatus lasanar phna yu laya bala tebliu ulayar sikbayab ha kasngi ke balai ulami pat ne ke bayab ulakiu sabneng usong sakaman ublei kupa badan bor baro nang ta uan pat ban besar ki beembet ki bayab ngangeit hauman sem bakhoj ha ka balang kathlek bakhoj ha ga jing selok ka khoj ha ga jing map ekipop ha ga jing mi pat ka do bad ha ga jing embam chukut amen Siêu phá trong Nhìn chim gần bà lai spa được một sẵn Niwan ai nguya mitrai Niwan ai nguya mitrai Niwan ai nguya mit Niwan ai nguya mit Tushim uniru Toduai ko para bagai jing kenya junga ba jung pi kan long ma pedang hona khmadu blei ukpa badan bor baro na ke benta ke jing ro ban brom ka teng ke jungu ka jing man to yangi bar balang bu khoi jungu baro ko wei to ai hangi ko trai ngi karpat ban sakri da ka man sem balai loj leng ba ke jin ai jong me khnang ba da ke jing ai ba pan khoi jong me yangi en pan ko yengi da kine ki jingmaya da ki ba ngi ai ka jing sakri yeme dau Chris utrai jongi amen utrai don rengkat bat pi Ringkat bat piru token tu yalaki danut Gigan ting kisau tong ngai ngu trai blei jongi Kasyong hok bat kadai da sha ka long ba shong hok bat ka badei ka dei ti jingi bat ka jing penem yangi haman la ka por bat ka jaka banai ngu yeme ko kan rat ko pa ba khoj ko blei badan bor bat bom jikut leng ba trai jungi u Jesus Christ uba namar ka jingi snei ya jinglong ba pop ki breu ula pen red yala de ba en kha yu na ka thei soti da ka jing sha chutam halor ga ding phna ula pen la yangi na ka jing ya bom jikut ba ka ba mi pat na ki bayap ula ai hangi ya ka jing em bom jukut bad namar kata rengkat bad ki angel bad ki arkangel ki khets em bad ki hima bad baro ki paj belen bad ki bor jong ka beneng ngirwai jing raya roye me bad ngi pen bena klem sange Ubakut utrai ublai ki pan neng pertai sawada kaburam chong me
Hosanna, Hosanna. Royu bawang Aka kerteng utrai Yang percaya sawada kaburam jongme Hosanna, Hosanna Torwa you bless your strong Hosanna you bless you now Đa sư sa mà lòng bốc khôi cất rai cái tham mê trong cái chính khôi ba rò. Namar cái trang nghi cái pa đi mê cho pen khôi pen căn tăng ya kine cái chính trwa trong nghi. Đa cái bapa yaman sim trong mê kum kam cher halo trong ki. Bakin kala long yang nghi. Kam met bad kasnam trong utrai trong nghi u Jesus Christ. Hakapor baladino yu badala kamon sneu bha. Ula priang ya ke jingsha shutom ula shim yokpu badak baingu yame ula kedia yu badol ay hala kisenran u ong to shim batobam na kane pibaro namar kane kalong kamet jonga ya kaba NIT na kabanta jongpi ha keju korkom enda lalayabam ula shim yakukuri bad kebaingu biang yame ula ay hala kisenran uong to shim batodi na kane pibaro namar kane kalong kokuri jong kasnam jonga jong ka jutang batmai bad bom jukut ya keba enpenmi na kebanta jongpi bad na kebanta kibabun na kebanta kajingmap yakipop tole yakane ban kan mau yanga kajing maya jong kajing ngei trong mê có trai namar kata ngi bat penmenta ya kajing yap kajing mi pa jungu ngi terwa hame ko trai yukpo jong kajing em bat ya kukuri jong kajing penem ngi dai nguai dem namar melenyau yengi kibabit ban yang akmat jong me bat ban chakri yame da kebas ngeret ngi kerpat yame bangi kibayo benta hakamet bat kasna mo Chris ngilong kiba lapanitali ka way dauman sim bakhoj token mau ko try ka balang jong me kabala priang setelah keperthai bato panjanaya ka ha ka jing ej rengkat bad Francis ukpa bakhoj jingi ul bad marwen u bishop jingi ka kenhun ki bishop bad baro ki lengdo token mau lemro ya ki hanmen ki para rang bad kenthai ki baliothia da ka bakarman ya ka jingmi pat bad ya baro ki balaklat no ha ka jingi snei jongme to pdiang ye ki sha ka jing shai ka khmat jongme to snei yang i baro ngi karpat ye me barengkat bad kamaria the soti bakhoj ka kmi jong ublei uje sabakhoj ukorem jongka ki apostol bakhoj bad baro krkhoj ki balapen snu bahaya me pateng la pateng ngilong ki babet banyo bantalem ha ka jing embom jukut bat bengin ira bat pandan buram yame daw kunjung me u Jesus Christ dau lembadu badhau kan long hame bleu pa badan bor ha gejing long kawei jongmen simbakuj barok ka boram gejing ira junam la junam amen
kumbelah kum yang ngi daw nong penem bat kumbelah hikai ngi raktin blai ngi nut banong kok pa jungi ba habneng kalong ka bakhoj ka kerteng jong me kanwan ka hima jong me kalong ka mon jong me ha ka khandeu kum ba habneng to ai ngi menca ka jingbam jungi ka ba hala ka sngi bat tamap yang ngi kerengkang jungi kumbang rogi ma bi ka bless new yang ngi bat wat yalam yang ngi sha ka jing pen shoy Henry to penlaj yang ngi na ka bas new to penlaj yang ngi kerpat ko try na ka jing snew baro ha ka jing sabun jong me to a jing suk jing sanya kisngi jungi khnang ba da ka jing rap ka jing isnei jome ngin lai barabo na ka pop bat ngin yo jing ya da na ka jing janjar baro kat ba ngi dengap khmelenti ya ka jing kerman ba khoj bat ka jing wan pat jong nong penem jungi u Jesus Christ Namar ka chung me ka long ka ima ka chung me ka bor ka burom chinom la chinom Kotura Jesus Christ me belong haki apostol jong me ka jingsuk ngai phi ka jingsuk jonga ngai phi wat pe yaki pop jongi Henry ya ka jingai jong ka balang jong me bad ha ka jingsbun jong me to ai ha ka ya ka jingsuk bad ka jingatali ka wei kat kum kamon jong me mame ubim bad basan char junam la junam amen ka jingsuk uturai ka dan barabor rengkat bad phi ringkat bat piru tong ini terwa ya kada ka jingsuk iwei ha iwei pat ka jingsuk bad phi ku kun lang bro jong u play mi bakit no ki pop ka birthday tu siêu sinh ai yang ku kun lang bro jong u play mi bakit no ki pop ka birthday tu siêu sinh ai yang ku kun lang bro jong u play mi bakit no ki pop ka birthday tu ai chinh suk yang hak mi ukulang brod jong blai hak mi ubakid no yaki pop jong kaperthei suk yangi blasakhat sha kane ka jingkhawai jong ukun lang brod ko kadrat ngam song hok maman rung apo ka ying ga jonga hanrei shuang tang nektin kaman sem jonga kan sakhya hi kamat berkasna mukres kan ribet kini lamingi sha ka jing embom jukot amen Shim ganam bar shi spot prapukra nga trang yami jisu nga trang ulo kumi
Shim Ganambar Arspa Arpo. Ngamani yami bat ngait yami Chisu ko blei jonga Chisu ko lo jonga Mi wan ban sno yanga Namar mi Ablay usim jonga Badukan rajonga Ngamani yami Bad ngait yami Chisu ko blay jonga Chisu ko lok jonga Hadur ukbu medon Hadur kawan medon Uplay ubriu pura Unong pedim jonga Ngamani yami Bad ngait yami Chisu ko blei jonga Chisu ko lok jonga Jing tien jonga milong Jing shan jonga milong Shach ngai na ming asir Shach ngai na ming awir Ngamani yami Oi ke Jisu beje Hakane ke kelemat Hakane ke por ke bukuj ke por ke bekentang Ke bemela yingi Kamtame melawan Bandan rengkat bangi Miyalong ke wei bangi Lengba ke mer bat ke senam ke chongme Nyai ke ngu nyai ke dem Nyai ke cungi roh yame Naga mentah kena kejengit ke bakrau ke bemai yangi Kam tame bamela khod yangi mentah kesngi Banwan kam jan shame Bandon kata kemen sim Ban kelak bamut no Ban i no kejengim berim jongi Jisu beej Niwan manaiti ke nyilade hame Namar ngitip ban ngisngutho Bangi ngimla ban ai klem mame Ngilong ki beri ke bathli Ngilong ki beri ke basuda Klem mame Ngidan kam yame ko Jisu beej Ngidan kam yame ko Jisu bathyang Ngidan kam yame ko Jisu badap daga jingnis nei Yangi kinong pop Inang yai duwai ko Jisu Nag banta ke jing tmo ba pher jungi Kerpang nag banta kine ki kun samla ke jungi Ki bidang pan kre yaladi Ban pediang ya ke sakramen Ke bamehi melabu apo ke balang Ke sakramen jong Ke jing pan skam Ya ke jing im kristan ke jungki Nang pan skam ya ke jing im ke jungki Nang pan skam ya ke jing eit ke jungki ke Jisu Katba ke pan kre yaladi Ban pediang ya ke sakramen ke jungme Kumjuru kine ki hap ki barit ke jungi ke Jisu Katba ke dang wan ban pan kre yaladi Menin mentah kesngi Ban pediang yame hakasin ke benekong lasai kesngi Jisu nang ai boriki Jisu nang pan klanya ki Jisu nang ri nang sumare ki Jisu ri da yangi iwe pa iwe to ngenya duai to ai bor yangi kotrai ngi kerpat bangin la banyat saprang da ke basim benta haki ki bakan jabneng ba en yarap yangi da ki batang sipor bat ba en hika yangi da ki bane junom dau kris utrai jungi utrai dan rengkat bat pi ublay badan bor baro un kurku ya pi ukpa badukun badaman sem bakoit
Amen. Tulis suk ich sakriyo trai da ka jing i jong pi mar keliang. Song ya lei. Ishim ki ching wai pen kut nak nambar ar spa nru pusan. Ar spa nru pusan. Mon you play kumar thấy so ti tu sabi snake tin trong đi nang loi ban te ban ai ki chinger ku man la I jingle can I ya laki kun rangli ni mon you play ubalong try ubalong pa ba chongi ni mon you play ubalong try ubalong pa ba chongi mon you play hari ba chongi hari to sa pa ching erta at mari play dalat ti ching vai chongi han sa tu I ching ya laki kun rangli ni mon you play ubalong try ubalong pa ba chongi ni mon you play ubalong try ubalong pa ba chongi Kaprom ho pa bro kun bam sim bokut Lar lalong paman kong jumtar barbor junam lajunam amen. Kodno putam Jisu Dois nei Kemaria kanorap ki Kristan dua nei puta jungi hakateng pa bokut bam sim bokut amen Ene ro ya tra Yesus Kristus